Hato phi shait artatien bun sien ha ka jingim ka jong phi? Teng teng phi la sngew ngeit bha, hynrei teng teng pat phi sngew kumba kan ym long kata kaba phi la duwai, kata kaba phi la ngeit. Teng teng phim sngew lah ngeit, ka wan ka jingartatien. Ka Baibl ka ong, hynrei to un pan ha ka jingngeit khlem da artatien ei ei ruh em. Namar uta uba da sngew artatien u long kein kum ka jingat phyllung ka duriaw, ïa kaba la beh da ka lyer ba la pynshad kynting. Namar wat ai ba uta u briew un mut ba un ïoh diang ei ei ruh em na U Trai. U briew ba synrop mynsiem bad u bym neh ha ki lynti jong u baroh. Nga sngewtynnat ba ka ktien ka jong U Blei ka kren shai, ka ong, hynrei un pan da ka jingngeit khlem da artatien ei ruh em. Lada phi dang sngew artatien, ka Baibl ka ong, ka jingartatien kan pynduh ïa kaei kaba U Blei u la thmu ha ka jingim ka jong phi. Ka jingartatien, ka Baibl ka ong, wat ai ba kan long kum kata ka jingshah pynkhih phalok ka jong phi. Teng teng la kiew kata ka jingngeit, teng teng la hiar kata ka jingngeit, la sdang artatien. Ba ka ktien jong U Blei ka ong, uta uba artatien u long kein kum kata ka jingat phyllung ka duriaw, la kiew la hiar, la kiew la hiar, ba la beh da ka lyer bad ba la pynshad kynting. Pynshad kynting da kaei? Da ka jingmut. Bad ba la pynshad kynting ïa ngi. Phi, ka ktien ka jong U Blei ka ong, U Jisu u ong ïa kine ki ktien, u ong ba ki lyer kin shoh ïa phi. Kaei kita ki lyer? Ka dei ka bor ka jong u bymman kaba beh ha ka jingim ka jong phi. U bymman u wan pyrsiaw ki shkor ka jong phi. U bymman u wan ban ong, eh phi, lah phi ban long kata. Eh phi, shaei than phi, eh ka eh than phi. Peit ka kane ka jingeh. Ka bha ïa phi phin sngewsih. Ka bha ïa phi phin sngew artatien. Ka bha ïa phi ba phin sheptieng. Ka bha ïa phi ba phin sngew khuslai. Ka Baibl ka ong ba u Soitan u dei u nongshukor bad uba lamler, ong ka ktien ka jong U Blei. Ba u kren ïa kaei kaei kaba lamler ban pynartatien ïa kata kaba phi phi la ngeit. Ba ka Baibl ka ong lada phi synrop mynsiem, ka mut teng teng phi ngeit ha U Blei, teng teng phi ngeit ha u Soitan, ha kita ki jingpynartatien ki jong u. Ka ktien jong U Blei ka ong ba uta u briew un ym ïoh ïa kaei kaei ruh na U Trai. U briew ba synrop mynsiem u bym neh ha ki lynti jong u baroh. Kaba mut ngi hap ban long kiba neh skhem, kiba bat skhem ïa kaei kaba ngi ngeit. Namar ngim ngeit ïa ka lyer, ngim ngeit ïa kata ka haw haw, hynrei ngi ngeit ïa kaei kaba U Blei u la kular ha ka jingim ka jong ngi. Ki khun Israel ki dei ma ki kiwei na kita ki briew kiba ngi i ba ki artatien ïa kaei kaba U Blei u la kular. U Blei u ong ngan pyllait ïa phi na ka kti ka jong u Pharaoh. Ngan ai ha phi ïa kata ka ri kaba la tuid da ka dud bad ka ngap, hynrei kiba bun ki artatien. Ba ka Baibl ka ïathuh, u Moses u phah ïa kita arngut kita ki nongsyntiat. Ynda haba ki la wan shuwa kita ki 10, ki la ïohi kata ka ri, ki ong, hooid, kane ka ri shisha ka long ka ri kaba itynnad. Peit kine ki soh, ka ri shisha kaba don shisha kata ka jingkyrkhu, ka ri kaba seisoh. Peit ïa kine ki soh. Hynrei ki ong pat ka long ka ri kaba eh, namar ki don ki kynroh kiba jrong kata ka ri. Ym tang kata, ki don ruh ka nemsniew kata ka shnong kaba pynïap ïa ki trai shnong. Ki ong ruh ba ki don ruh kita ki giants, kita ki riewkhraw, ki riewradbah, lane kita ki ramhah ha kata ka shnong. Bad ka eh than ïa ki ban ïoh ïa kata ka shnong. Ki da sngew artatien haba ki la ïohi ïa ka jingeh. Ki klet ïa kaei kaba U Blei u la kular. Bad kine ki 10 ngut, namar ba ki da sngew artatien bad ki da pynartatien ïa kita ki paidbah kiba bun, ha kata ka sngi U Blei u shoh ïap noh syndon ïa ki baroh 10 ngut. Bad ki khun Israel ruh, namar ba ki da sngew artatien ban ïoh ïa kata ka ri Kanaan, ki ruh ki duh ïa ka ri Kanaan. Ha ka jaka ba kin ïaid tang 40 sngi, ki hap ban ïaid haduh 40 snem, hajuh shi hajuh, ym poi shano shano ruh. Bad ki hap ban ïap ruh ha ka ri khlaw. Dei tang ka generation lane tang ka pateng ka jong Joshua, u Joshua bad u Kaleb, hooid ki dei na pdeng jong kita ki 12 ngut. Hynrei tang kine ki arngut, u Joshua bad u Kaleb, ki la ngeit haba ki la ïohi kata ka ri, ki ong, ïa ngin ïaleit noh mynta ïa kaba U Blei u la kular. Bad ma ki shisha ki poi sha ka ri Kanaan. Kiba da sngew artatien kin ym poi sha ka ri Kanaan. Bad nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, lada phi dang sngew artatien ïa ka jingkular ka jong U Blei, phin ym ïoh mad ïa ka Kanaan. Phin ym ïoh mad ïa kata ka jingsuk ha ka jingim ka jong phi. Phin ym ïoh mad ïa ka jingim kaba dap kyrhai kaba U Jisu u kular ïa phi. Wat ai ba phin long uta u briew ba synrop mynsiem, u bym neh ha la ki lynti, uba kylla khlieh khlieh tdong tdong, uba kylla jingmut shiphang shiphang. Ai ba phin neh ha kata ka jingim ka jong phi, phin neh ha kaei kaba U Blei u la kular ïa phi. Bad u don uwei ruh, u synran jong u Jisu, u Thomas. U Thomas u da sngew artatien haba ki synran ki jong u Jisu ki da ïathuh ba u Jisu u la mihpat na ka jingtep. U da sngew artatien. Bad u Jisu u da wan ban ïakynduh khnang hi ruh ïa u Thomas. La khot the doubting Thomas ne u Thomas uba artatien. Sngewnguh ba u Trai Jisu u wan ban ïakynduh ïa u Thomas ha ka sngi kaba phra, kaba mut phra sngi hadien kata ka jingmihpat ka jong u, u wan ban ïakynduh ïa u Thomas. U Thomas u ong, lada ngam pat ïoh ktah ïa u Jisu na kata ka kti kaba la mong bad na kata ka krung kaba la pei ka jong u, ngan ym ngeit da lei lei ruh. U Jisu u da wan paw ha u Thomas. Ba u Thomas u la kyndit, ba u Thomas u da ïam, u da pan map. Bad u Jisu u ong, suk kita kiba ngeit khlem da ïohi. Bad hangta u Trai u da ong, lada phim pat ïohi hynrei phi ngeit, long ba la kyrkhu ïa phi kein. Bad nga ngeit, kwah ban ong ïa phi, lada phim pat ïohi ïa kata kaei kaba U Blei u leh ha ka jingim jong phi, hynrei to ngeit khlem da sngew artatien, phin ïoh pdiang ïa kaei kaba U Blei u la kular ha ka jingim ka jong phi. Phi don ka jingeh mynta kaba khraw, phi la shakri bha ïa U Blei. Soitan wan ban pasiaw man la ka sngi, myntoi ban shakri ïa U Blei jong phi. Myntoi phin im beit lane phin im bha, phin im hok. Myntoi phi sah kumjuh shi kumjuh ka jingim jong phi, phi duk sah kumjuh, phi mad jingeh kumjuh. Soitan ong leh noh da kumne, leh noh da kumtai, me duna lane me duk, tuh noh lane bam klop noh, khnang ba men riewspah. U Soitan u ong namar ba une u lok jong phi u klim kumne, pha ruh klim lang noh. Leh aïu? Mo, lada leit uwei te pha ïoh sa 10 ngut. Ym lei lei, u Soitan u wanrah ïa kaba kumta, ka pynartatien. Phi la duwai na bynta une u lok jong phi. Phi la duwai te, phi la duwai. Hynrei haba phi i ba um long kumba phi, phi duwai, phi artatien noh. Haba phim pat ïohi ïa kata ka kam bah kein. Kane kwah ban ong ïa phi, wat ju artatien. U Blei un leh beit ki kam bah. Haba phi la ngeit phin ïoh ïa ka ri Kanaan. Bad bun ki briew kin duh ïa ka bneng namar ba ki sngew artatien ïa ka bneng. Nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka sngi ka mynta, wat nym artatien ïa ka bneng. Wat nym artatien ïa ka hima ka jong U Blei ïa kaba phi dei ban mad naduh ne ka khyndew. U Jisu u hikai ïa kane ka jingduwai, u ong, ko Kpa jong ngi uba ha bneng, long bakhuid ka kyrteng jong me. Wan ka hima jong me, long ka mon jong me ha khyndew kumba ka long ha bneng. Te lada phi kwah ïa kata ka hima ka jong U Blei, lada phi kwah shisha ïa kata ka bor ka jong U Blei, ka dei naduh mynta nangne. Te lada phim pat ngeit ban ïoh ïa kata nangne, lada phi dang sngew artatien bad phim ïoh ïa kata naduh nangne, kumno phin ïoh ïa kata kaba shisha? Nga kwah ban ong ïa phi, wat nym sngew artatien. U Trai jong ngi u dei U Trai u bym ju kylla, ong ka ktien ka jong U Blei, lada phi pule na kitab Malaki, U Blei u ong, I am the unchanging God. U Blei jong ngi u dei U Blei u bym ju kylla. Phin peit na Hebru 13:8 u ong, U Jisu u long u juh mynnin, mynta shaduh ki bymjukut, u bym ju kylla. Un ym kylla ha ka jinglong jong u, un ym kylla ha ka ktien ka jong u, un ym kylla ha ka jingkular ka jong u, un ym kylla da lei lei ruh. Ïa kaei kaba u la ong ïa kata un leh, bad kaei kaba u la kular ïa kata un pyndep. Bad nangta wat nym doubt ei ei ruh em ïa kaei ba U Blei un leh ha ka jingim jong phi. Shu pynkohnguh beit ïa ka ktien ka jong U Blei. Pynkohnguh beit, ïoh phi duh ïa ka ri Kanaan. Shu pynkohnguh, wat ju artatien. Ïoh phi duh ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei ha ka jingim ka jong phi. Te nangta ha ka jaka trei, trei hok beit. Ki briew kin kren beiñ ïa phi, ki briew kin kren ïa phi, kin buh kyrteng ïa phi, kin sin kyrteng ïa phi, laiphew jait, hynrei trei hok ïa ka kam, nga kwah ban ong ïa phi. Trei hok da kaba pynsngewbha ïa U Blei. Khlem jingartatien, phin ïoh ïa la ka nong ka jong phi. U Trai un ai ka Kanaan ha ka jingim ka jong phi. Un ai kata ka dud, un ai phi kata ka ngap ha ka jingim ka jong phi. Wat nym sngew khuslai ïa kata. Wat nym sngew artatien ïa kata. Ha ka ïing lada ka don ka kynrum kynram, wat nym sngew artatien, U Trai u don ka bor ban pynbeit ïa ka ïing ka jong phi. Nga kwah ban ong ïa phi, wat ju dom, wat ju bitar. U Soitan u wan ban kren, u ai buit, u ai ïa kita ki jingmut ki jong u, wat ju ngeit ïa u. Wat ju ngeit ïa u Soitan, ngeit ïa kaei kaba U Blei u la kular. Ka jingsuk ka jong U Blei kan long ryngkat bad phi. Ka jingkmen ka jong U Trai kan long ryngkat bad phi. Wat ju artatien. Uta uba da sngew artatien, ong ka ktien ka jong U Blei, un ym ïoh pdiang ei ei ruh. U briew uba synrop mynsiem u bym neh halor lynti ka jong u. Wat ju ai ba kan long synrop mynsiem. Synrop mut ba don double. Kata ka jinglong arsap lane, kata ka double heart mo. Synrop ka mut shatu ruh sngewdei, shatu ruh sngewdei, teng teng ym sngewdei hi ruh. Te nangta wat nym ngeit ba synrop mynsiem, ba long ar mynsiem. Ngeit beit tang shisur, ngeit ha kaei ba U Blei u la kular. Wat ju artatien. Wat ju long kumta ka um kaba la pynkhih da kata ka jingkynting jong kata ka lyer. Wat nym ai ba kan long teng teng shalor, teng teng ka la hiar ka jingngeit ka jong phi. ai ba kan long beit kumjuh, ngeit te da ngeit skhem. Ngeit. Ki synran ki jong U Jisu ruh ki ong, Trai, ïarap ïa ka jingngeit ka jong ngi. Ngi ngeit ba U Trai un pynkhlaiñ ïa ka jingngeit ka jong phi ha kane ka sngi. Ki synran ruh ki la artatien ba kin ïap noh ha kata ka lyer, hynrei U Trai u la wan ban ïarap ïa ki, ki khlem ngam jyllop ha kata ka duriaw, U Trai u la wan ban ïarap. Ba nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka sngi, U Trai un kyrkhu ïa phi. Wat nym sngew artatien. Ka lyer ka jur katno, ka jingim jong phi, ki jingshlei ki wan katno, ki wan ki jingeh kiba har rukom, wat ju artatien ba U Blei un lah ban ïarap ïa phi. Wat ju artatien ïa kaei kaba U Blei u lah ban leh ha ka jingim ka jong phi. Wat ju artatien ïa ka bneng, ïa ka jingpynim ka jong U Trai, ïa kaei kaba u la leh ha ka jingim ka jong phi. Hooid, phi la pan map, hynrei phi sngew beit, phi sngew artatien beit, tip nga la hok ne ym pat hok, tip nga la biang ne ym pat biang ha khmat jong U Blei, tip da ïap ngan poi shaei. Nga ong phi, wat ju sngew artatien. Lada phi la pdiang ïa U Jisu kum u nongpynim, wat ju sngew artatien ïa ka jingpynim. Wat sngew artatien ïa ka bneng. Sngew beit ïa kaei kaba ka ktien ka jong U Blei ka ong. Namar ka ktien jong U Blei ka ong, uta uba ngeit, da lei ruh un ym jot shuh, hynrei un ïoh ïa ka jingim bymjukut. Uba la ngeit ha u un ym jot shuh. Ka ktien jong U Blei ka la pynskhem. Te ka daw ngeit katkum ka ktien ka jong U Blei. Wat ju sngap ïa kato ka jingpynshoi, ka jinglamler, ka jingshukor ka jong u bymman ha ka jingim ka jong phi. Ïa kaei ba U Blei u ong, ïa kata un leh. Nga kwah ban pule kane ka ktien ha kane ka por. Nga la kren te ngan pyndep ruh ïa ka. Nga la thmu ngan leh ruh ïa kata. Nga la kren ngan pyndep ruh ïa ka. Nga la thmu ngan leh ruh ïa kata. Te dei hangta, ïa kaei kaba U Blei u la kren, ïa kaei kaba U Blei u la thmu, un pyndep, un leh ïa kata keiñ. Wat ju artatien. Wat ju artatien ïa kaei kaba U Blei u lah ban leh ha ka jingim jong phi. Wat long kum ka Sarah, haba U Trai u wan ban ïakren bad ka ba kan ïoh khun, ka da sngew sahmut, lane ka da rkhie, lane rkhie insult, lane rkhie bym lah ngeit. Kwah ban ong ïa phi, kaei ba U Blei un leh, un leh. Te dei wat ju artatien. U Blei um ju slem ban leh ïa ki kam ba un leh ha ka por ka jong u, ha ka timing ka jong u, ha ka perfect timing ka jong u, un leh ïa ka kam ba ha ka jingim ka jong phi. U Trai un kyrkhu, wat ju artatien, ïoh phi duh noh ïa kiei kiei baroh ïa kaba U Blei u la kular ban leh ha ka jingim jong phi. Ngin ïa duwai ha kane ka por mynta. Trai, ha kane ka por nga ainguh ïa me ko Pa na ki khun ki jong me. Don hapdeng jong ki ko Trai kiba ïaid hapdeng ka jingsngew artatien jong ka jingim. Trai, ki shakri ïa me, ki ngeit ba ki la duwai, hynrei bunsien ba kim ïoh ïa ka jubab, ki da sngew artatien noh, Trai, ïoh ba me men ym jubab ïa ki. Hynrei Trai, nga ngeit haba ki la duwai, me long U Blei ba la kular. Ïa kaei me la thmu, ïa kata men leh te Trai. Ïa kaei me la kren, ïa kata men pyndep te Trai. Bym don kaei kaei ko Trai kaba lah ban pynkylla pat nangta. Lait sa tang ba kine ki khun ki sngew artatien. Wat ai ba kin ym long kum ki khun Israel kiba la sngew artatien, ki duh noh ban rung ïa ka ri Kanaan, ban ïoh ïa ka ri Kanaan. Lane kita ki 10 ngut, kita ki nongsyntiat kiba la duh ïa ka ri Kanaan. Trai, ai ba kine ki khun ki jong me kin ïoh ïa kata ka Kanaan naduh nangne na khyndew. Ba kin ïoh ïa kata ka hima ka jong me, ïa ka jingsuk, ïa ka jingkmen, ïa ki kam ba, ïa kaba me men leh te Trai ha ka jingim ka jong ki. Kin ym sngew artatien. Lada ka dei ka ïing ka sem jong ki, ka ïoh ka kot ka jong ki, ka jingtrei jingktah jong ki, lada ka dei ha ka shongkha shongman ka jong ki, ha kano kano ka bynta, ha ki kam ki jam ka jong ki, kin ym sngew artatien. Trai, namar ba la dep kular te Trai ïa kaba bha tam na bynta ki khun ki jong me. Nga duwai, nga kyrkhu ïa ki khun ki jong me, ïa kaba kin ïaid na ka jingngeit sha ka jingngeit, ym ba kin ïaid na ka bynta ka jingïohi. Hynrei kin ïaid katkum ka ktien ka jong me, ïa kaei kaba me la kular, kin sdang ban ainguh ruh lypa naduh mynta, A Blei. Haleluia. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu nga duwai, nga ainguh. Amen bad amen. Nga ngeit Trai un nang kyrkhu ïa phi, un nang ai bor ïa phi. Wat nym sngew artatien, phi ïoh briew ne phin ym ïoh briew, phin sa ïoh u briew. Lada phi sngew ka rta jong phi ka la slem, U Trai un ai u briew ba dei biang. Lehse phi sngew artatien, phi ong ba nga dei kaba lyngkhi, la shongkha la bun bun snem. Wat sngew artatien, U Trai un pynlong, un da kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong phi, un da pynlong ïa phi ka kmie jong ki khun, ba phin long kata ka briew kaba roi, phin long ka briew keiñ kaba don la kata ka longïing. Lada don pdeng jong phi, phi sngew ba phim don kam, phim don jam, phi la apply bun ki post, hynrei phi sngew kumba phin over age noh, hynrei nga kwah ban ong ïa phi, U Trai u don ban leh da kaba bha tam na ka bynta jong phi. Un ai ka kam ïa kaba phim lah ban mutdur, un leh ïa kata kaba phim poi pyrkhat. U Trai un leh ïa kata, U Blei un leh da kaba khongpong ïa kaba phim mutdur tad. Te dei nangta nga kwah ban ong ïa phi, lada don ki jingeh ha ka jingim ka jong phi kaba phi la pan la slem, wat ju sngew artatien, U Trai un leh beit ïa kata. Kaei kaba phi donkam ha ka jingim ka jong phi, wat sngew artatien, U Trai un leh beit ïa kata ha ka jingim ka jong phi. Phi pang, phi shitom, wat nym sngew artatien, U Trai u dei u nongpynkhiah uba khraw. Haba u kren ka la long. Kwah ban ong ïa phi, shisien ba u kren U Trai, kine ki hajar, ki million, ki galaxy ki long shisien long. Bad haba U Trai u khraw haduh katta katta, kan eh aïu kata ka jingpang ka jong phi, kan eh aïu kata ka jingshitom ka jong phi, kan eh aïu kata ka jingduk ka jingjynjar jong phi, kan eh aïu kata ka jingeh ha ka jingim ka jong phi, ki long kiba rit tam ha khmat jong U Blei. Haleluia. U Trai un kyrkhu ïa phi da kaba kyrkhu, un da pynroi ïa phi da kaba pynroi. Khublei shibun, ngin sa ïakynduh pat, U Trai un nang kyrkhu ïa phi. Sa wan sha kane ka office ka jong ngi, ngi don nangne naduh sngi ba ar haduh ka sngi Saitjaiñ jong ka taïew. Phone ha kine ki number, ngi ïoh ban ïa duwai bad phi, ngi ïoh ban ïasyllok bad phi. Sa share ïa kane ka video, sa subscribe ïa kane ka channel. Ba nga ngeit ba U Trai un kyrkhu ïa phi lyngba kane ka channel, ngi ai ka khubor man la ka sngi. Man la ka sngi ngi ai ka khubor na ka ktien ka jong U Blei. Khublei shibun, U Trai un nang kyrkhu ïa phi. Amen.